Nga ngeit phi ïashem bad lehse phi lah ban ïohi ruh ha ka jingïashem ka jong phi shimet shimet ba ka jingshakri lane ka jingïaseng lang ha kine ki sngi ki por ki mynta ka la long kaba sting shisha. Ka la long shisha kaba sting. Ka jingïaseng lang, ka jingïalum lang jong ki bangeit ka la long shisha kaba sting. Kam don shuh kata ka value, kam don shuh kata ka jingkordor ha kata ka jingïaseng lang ka jong ngi kum ki bangeit. Haba nga phai khamtam, haba nga peit ha ki jingïaseng jong ki samla, teng teng don tang kito ki nongshim bynta saw san ngut kiba don program. Ngam tip kiwei pat ki para samla shano ki leit ynda ki la wai ka jingshakri. Hynrei haba ngi phai shisha ka jingïaseng lang jong ki bangeit, ka jingïaseng lang jong ki samla, ka jingïaseng lang jong ki longkmie ka la i sting haduh katta katta. Namar balei nga ong ïa kane, ka ban pyneng ka jong nga ruh ha kane ka janmiet kaba mynta ka long shaphang ka jingkordor ka jingïaseng jong ki bangeit. Ka jingkordor ka jingïaseng lang jong ki bangeit. Nga la pynshong nongrim ïa ka na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 24, kaba 25, ngan pule ïa phi. Ngin ïa phah bad nga lada phi don Baibl bad phi, ngin ïa peit na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 24 bad 25. Ki kyntien kiba ong kumne: Bad to ngin ïa pyrkhat ban ïa pynkhih paralok ïa ka jingïeit bad ïa ka jingleh babha, khlem da ïehnoh noh ïa ka jingïaseng lang jong ngi hi, kumba long ka rukom kiwei, hynrei da ïakyntu paralok hi, bad kata khamtam katba phi ïohi ïa kata ka sngi kaba la hajan. Ka bynta pyrshang ka jong nga ha kane ka janmiet mynta ka long ka jingkordor jong ka jingïaseng lang jong ki bangeit. Balei donkam ban ïaseng lang? Balei donkam ka jingïaseng lang? Balei donkam ban ïalum lang kum ki bangeit? Balei donkam ba ngi hap ban wan na ka jaka sah kaba jngai ka jong ngi, ba ngin wan ban ïaseng lang man la ka sngi nyngkong jong ka taïew? Balei donkam ki para bangeit nangtei napoh saw number ban wan ban ïalum lang, ban ïaseng lang ha kane ka sngi? Balei ki para bangeit nangtei napoh Kasa ki wan ban ïaseng lang, ban ïalum lang kum ki bangeit? Balei ki para bangeit kiba don ruh na Nongpoh ki ïa wan ban ïaseng lang, ban ïalum lang kum ki bangeit? Balei donkam ban ïaseng lang? Balei donkam ka jingïalum lang jong ki bangeit? Kata ka dei kaba nyngkong ka jingkylli, bad ka jingkylli kaba ar: Hato phim lah seh ban shakri ïa U Blei marwei? Hato phim lah seh ban shakri ïa U Blei marwei ha ïing? Balei ngi donkam ban ïabeh sha ka jingshakri? Balei ngi donkam ban ïabeh sha ka jingïaseng lang? Hato phim lah seh ban shakri ïa U Blei marwei ha ïing? U Jisu u ong ha ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 20. U Jisu u ong hangto, lada ar ne lai kin wan ban ïaseng ha ka kyrteng ka jong nga, hangta ngan don bad ki. Lada ar ne lai kin wan ban ïaseng ha ka kyrteng ka jong nga, ngan don hangta bad ki. Haba nga pule ïa kane ka dkhot, haba nga puson bad nga pyrkhat, hato lada don marwei ba nga shakri U Blei, hato U Blei un don seh bad nga hangta? Haba nga pule ïa kane ka dkhot, nga pyrkhat ïa kane, nga ong hato lada nga don marwei ha ïing ba nga shakri U Blei, hato U Blei un don seh bad nga hangta? Hato U Blei un don seh bad nga ha ïing lada nga shakri U Blei ha ïing marwei? Hato ngam lah seh ban shakri U Blei lada nga don marwei? Lada ngi pyrkhat kumta, ka mut ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ka la bakla. Ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ka la bakla, namar ba U Blei u don ha ki jaka baroh. U Blei u don ha ki jaka baroh. U David u pynkynmaw ïa ka jingim ka jong ngi ha ki kitab Salm, ka lynnong kaba 139, ka dkhot kaba 7. U David u ong, shano ngan leit na ka presence ka jong me, A Blei? Shano ngan phet rieh na khmat jong me? U David ha kawei ka kyntien u ïathuh ïa ngi ba ngim lah ban phet rieh na U Blei. Ba ngim lah ban phet rieh na U Blei. Lane ha kawei ka kyntien, U Blei u don ha ki jaka baroh. U Blei u don ha ki jaka baroh. Te ka jingkylli ka long pat de, hato phim lah seh ban shakri ïa U Blei marwei? Lada ha kano kano ka jaka kaba phi don, lada phi don ha ïing, lada phi don ha kano kano ka jaka haba phi don marwei hato phim lah seh ban shakri ïa U Blei marwei? Haba nga ngan jubab ïa kane ka jingkylli, wat nym sngewthuh bakla ïa ka jingjubab ka jong nga. Wat nym sngewthuh bakla. Hooid, phi lah ban shakri ïa U Blei haba phi don marwei. Phi lah ban shakri ïa U Blei haba phi don marwei. Phi don ha ïing, haba phi trei phi ktah, phi don ha ka jingtrei ka jong phi, haba phi leit sha ka jingtrei ka jong phi, phi ïaid marwei, phi lah ban shakri ïa U Blei marwei. Ym don jingeh ïa kata. Bad haba nga ong kumne, kam mut pat ba nga la contradict noh ïa kaei kaba U Jisu u ong. Kam mut ba nga la kren pyrshah noh ïa kaei kaba U Jisu u ong, ba lada ngan ar ne lai, hangta ngan don ryngkat bad phi. Ha ka Gospel jong Mathaios ka lynnong kaba 18 ka dkhot kaba 20. Ka context jong kane, ka context lane ka jingmut jong kane, shalyndet jong kane kaba U Jisu u ong, kaba u khlem kren shaphang kane ka jingïaseng lang jong ki bangeit. U khlem kren shaphang kane ka jingïaseng lang jong ngi ki bangeit, kaba ngin wan ban ïaseng lang ban ïashakri ïa U Blei. U khlem kren shaphang kata ka bynta. Kata kam dei ka context jong kane. Hynrei ka context jong kane, lada ngi peit naduh katu ka dkhot kaba 15 jong ka lynnong kaba 18. Ka context jong katu ka long ba haba ïadei kein bad ka jingpyndiscipline ïa u para bangeit haba u la leh pop lane u la ïaid tynriang. Kane kein ka dei ka context jong kane ka kyntien, jong kane ka dkhot kaba 20. Namar lada ngi pule na katu ka dkhot kaba 15, U Jisu u ong, lada u paralok jong phi u leh pop, haba u paralok jong phi u leh pop, leit ban sneng shuwa ïa u marwei. Ba lada um sngap ïa phi, ïawer ar ne lai ngut ban leit ban sneng, ba kine ki ar ne lai ngut kin long kum kita ki sakhi ha kata ka jingkren. Ba lada une u paralok pat de um sngap wat ïa kata ruh, ïawer ïa ka balang ban leit ban ïakren. Ba lada um sngap, ïeh noh ïa u. Kata ka dei ka context jong kane. Hooid, phi lah ban shakri ïa U Blei haba phi don marwei. Phi lah ban shakri ïa U Blei ha kano kano ka jaka kaba phi don. Hynrei wat nym sngewhun tang ha kane pat. Wat nym sngewhun pat tang ha kane. Ba lada nga lah ban shakri ïa U Blei marwei, tang namar o une u ong ba nga lah ban shakri ïa U Blei marwei, ngan ym wan jingïaseng shuh sha taïew. Kata kam dei ka jingmut ka jong nga. Wat nym sngewhun tang ha kane kawei ba nga lah ban shakri ïa U Blei marwei. Ba lada nga shakri ïa U Blei ruh marwei, U Blei u don hangta. Namar ka donkam ka jingïaseng lang kum ki bangeit. Namar ba U Blei u la hukum ïa ki bangeit ban ïalum lang na ka bynta ka jingmane ha ka jinglong jong ka balang. Ka dei ka hukum ka jong U Blei ïa ki bangeit ban ïalum lang ban shakri ïa u. Ka dei ka hukum ka jong U Blei. U nongthoh sha ki Hebru u ïathuh ïa ngi ba ngim dei ban ïehnoh ïa ka jingïaseng lang ka jong ngi. Ngim dei ban ïehnoh ïa ka jingïaseng lang ka jong ngi. Ka dak jong ka jingïaseng lang jong ki bangeit ka pyni, nga dang ai tylli ki bynta. Ka pyni, ka pynnyngkong ïa ka jingriewblei jong ki bangeit. Haba ki bangeit ki ïaseng lang, ki pyni ïa kata ka dak jong ka jingriewblei kum ki bangeit. Ka bynta kaba ar, ki pyni ïa kata ka jinglong synran kum ki bangeit haba ki wan ban ïaseng lang. Bad ka bynta kaba lai, ki pyni ïa kata ka jingsakhi, ïa kata ka jingngeit ka jong ki ha U Jisu Khrist. Kane kein ka dei ka dak jong haba ngi wan, kaba ngi pyni haba ngi wan ban ïaseng lang kum ki bangeit. Nga don kawei ka jingïathuhkhana kaba nga kwah ban wanrah ha kane ka por. Bad kane ka jingïathuhkhana ka long shaphang u nongap langbrot bad ki langbrot ki jong u. Bad kane nga kwah ba phin ïa sngap bha. Nga kwah ba phin ïa sngap bha. Ba la don uwei u nongap langbrot bad ki langbrot ki jong u. Bad kum u nongap langbrot u ju ïalam ïa la ki langbrot sha ki jaka phlang lane sha ki jaka kaba kine ki langbrot ki ïoh ban bam lane ki ïoh ban pynkdang. Une u nongap langbrot u ju ïalam ïa la ki langbrot sha ki jaka phlang. Te haba u la leit ban ïalam, la don uwei u langbrot na kita ki langbrot ki jong u. La don uwei u langbrot uba kham ïaid tam na kita kiwei pat ki langbrot kiba u don. Nga ngeit phi sngewthuh haba nga ong u ïaid tam. U leh tam beit, u ïaid tam beit marwei na kita kiwei pat ki langbrot. Une u langbrot u ju ïaid tam beit marwei Bad man ka por kaba une u langbrot u ju ïaid tam beit marwei, haba une u nongap u ïohi ïa une u langbrot uba ïaid tam beit marwei, u ju leh shem ïa une u langbrot bad u ju wan buh biang sha ka kynhun jong kine kiwei pat ki langbrot kaba ki don. Te kumta ha kawei ka sngi ruh, une u juh hi u langbrot la ong ba u la leit kiew ha kawei u lum marwei. Te haba une u nongap u ïohi ïa une u langbrot u la leit kiew ha utei u lum marwei, u la kem bad u la leit ban mareh ban leh shem ïa utei u langbrot uba la ïaid marwei bad u la leit kiew halor jong utei u lum. U la leh shem, bad haba u la leh shem, u la leit buh biang ïa une u langbrot ha kata ka kynhun jong kita ki langbrot kaba u don. Te kumta ha ka sngi kaba lai, une u juh hi u langbrot u la ïaid tam biang sa shisien na kita ki kynhun kiba u don. Te la jia aïu? Une ha ka sien kaba lai, une u nongap, haba u la shem ïa une u langbrot, u la pynkheiñ ïa ki kjat jong une u langbrot. U la pynkheiñ ïa ki kjat jong une u langbrot. Lehse phi lah ban pyrkhat ba kumno kat u nongap langbrot, ha jingshisha u dei ban ïeit, u dei ban sumar ïa la ki langbrot. Hynrei une u pynkheiñ pynban ïa ki kjat jong une u langbrot. Bad haba ong ba u la dep ban pynkheiñ ïa kine ki kjat jong u langbrot, u la shim ïa une u langbrot bad u la bah ïa une u langbrot ha ka tyrpeng ka jong u. Nga kwah ba phin sngewthuh ba u khlem shym la pynïap ïa une u langbrot, hynrei u la pynkheiñ ïa ki kjat ki jong u. Bad haba u la pynkheiñ, u la ïalam, bad kumta u la sumar ïa une u langbrot. Ym tang ba u shu la pynkheiñ ïa u leh noh hangta, hynrei u la sumar ïa une u langbrot. U ai bam ïa une u langbrot, u pyntah dawai ïa ki kjat ki jong une u langbrot. Bad katba ki sngi ki por ki nang ïaid, katba u nang bsa, u nang pyntah dawai, te kumta une u langbrot u la nang kham lah ban ïaid malu mala. Te haba ong u la nang kham ïaid malu mala, te kumta une u nongap u buh kein ïa une u langbrot ha syndah jong u. Um ai ïa une u langbrot ban ïaid ryngkat bad ki kynhun, hynrei u buh ha syndah jong u. U buh ha ka jingïohi kaba u lah ban ïohi bad ban peit ïa une u langbrot namar um pat lah ban ïaid bha. Bad phi lah ban pyrkhat ha kane ka por, kumno une u nongap langbrot u leh donbor shisha ïa une u langbrot uwei. U leh donbor shisha, tang namar ba u kwah ban buh ha syndah jong u, tang namar ba u kwah ban ïohi ba un long une u langbrot ha ka jingpeit ka jong u, u pynkheiñ ïa ki kjat ka jong une u langbrot. Lada ngi peit ha ka jingpyrkhat jong, o, lada ngi peit ha ka jingïohi ka jong une u langbrot, ka long shisha kaei kaei kaba sohsat, ka long shisha kaei kaei kaba shitom. Lada ngi peit ha ka jingïohi jong une u langbrot uba la kheiñ ki kjat. Hynrei lada ngi peit pat na ka jingïohi ka jong une u nongap langbrot, ka long ba une u nongap langbrot u ïohi sha lyndet jong utei u lum. Sha lyndet jong utei u lum uba une u langbrot u kiew, ki don ki suri kiba thngan, kiba ap thap ban ïoh bam. Kane kein, haba ngi peit na ka jingïohi ka jong une u nongap, une u nongap ïohi sha lyndet jong utei u lum, ki don ki suri kiba thngan, kiba ap thap ban ïoh ban bam. Une u nongap langbrot u sngewthuh ba lada une u langbrot un phet shi phet marwei, ha kawei ka sngi un sa shah ban bam ha kine ki suri kiba thngan. Te kumta une u nongap u la pyrkhat ban ïa kaba une u langbrot ban shah ban bam ha kine ki suri. Ban ïa kaba une u langbrot ban shah ban bam ha kine ki suri, bad ba ngan duh noh ïa une u langbrot u jong nga, ka kham bha ïa nga ba ngan pynkheiñ ki kjat ki jong u. Ban pynkheiñ ki kjat ki jong u, bad ngan buh ïa u ha syndah jong nga, ngan buh ïa u ha syndah jong nga. Kawei na ka jinglong jong ki langbrot, ngan ïathuh ïa phi, ka dei ba ki ju ïalum lang beit shi jaka. Kane ka dei kawei na ka jinglong ka jong ki langbrot, ba kine ki langbrot ki ïalum lang beit shi jaka. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane kawei, ba ka jinglong jingim jong ki Khristan ruh kam dei ka jinglong jingim kaba marwei. Ngan sa wan shuh shuh shakhmat. Ka jinglong jingim jong ki Khristan kam dei ka jinglong jingim kaba marwei. Hato phi lah ban shakri ïa U Blei marwei? Hooid, phi lah ban shakri ïa U Blei marwei. Hynrei ka don ka jingma pat sha lyndet jong kine kiei kiei baroh. Balei U Jisu u pynïasyriem ïa ngi kiba ngeit kum ki langbrot? Namar U Jisu u kwah ban ïathuh ïa ngi ba ngi ruh ngin don ïa ka jinglong kum ki langbrot, ban ïalum lang, ban ïaseng lang kum ki bangeit. U Khristan lane u bangeit khlem ka balang u long kum u langbrot uba ïaid ha ka ri khla marwei. U bangeit khlem ka balang u long kum u langbrot uba ïaid ha ka ri khla marwei. Phi sngewthuh ba lada u langbrot u ïaid marwei ha ka ri khla, ki don ki suri kiba thngan, ki don ki sing kiba thngan, bad ka ap jingma ïa ka jingim ka jong une u langbrot haba u ïaid marwei ha ka ri khla. Lada ngi kynmaw ïa ka jingpynshoi ka jong U Jisu, la ïalam noh ïa U Jisu sha ka ri khla u mynsiem. Te kumta ine i Soitan i pyrkhat, ha kane mynta te i la ngop beit ïa nga. Mynta nga la ïoh ban ïaleh ïa une marwei. Hynrei phi sngewthuh kaei kaba jia? Ka la kham pong, U Jisu u la ïoh ïa u Soitan. U Jisu u la pynrem ïa u Soitan. U Soitan u la rem ha U Jisu. U Soitan u pyrkhat, marwei mynta nga la ïoh ban ïaleh ïa U Jisu. Hynrei pynban u la rem, u la rem ha U Jisu. Kawei na ka buit ka jong u Soitan ka dei ban pynlong marwei ïa ngi. Kane ka dei kawei ka buit ka jong u Soitan, ka dei ban pynlong marwei ïa ngi, ban pyn-isolate ïa ngi marwei, ban pynlong ïa ngi marwei. Bad dei haba ngi long marwei, dei hangta u Soitan u ïoh ban ïaleh ïa ka jingim ka jong ngi para marwei. Para marwei. Dei hangta u Soitan ban ïoh ban ïaleh ïa ngi para marwei. U langbrot ha khmat jong ki suri, marwei um lah ban leh ei ei ruh em. Bad haba u Soitan u la rem ha U Jisu, u ïaleh pat ïa ka jingim ka jong nga jong phi. U ïaleh kumno ban pynlong ïa ngi marwei, khnang ba un ïoh ban jop ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ka don ka daw balei U Jisu u pynïasyriem ïa ngi kum ki langbrot. Namar u ïohi ba marwei ngi long kiba tlot shisha. Marwei ngi long kiba tlot shisha. Namar U Jisu u ïohi ba ki don ki suri kiba thngan. U Jisu u ïohi ba ki don kita ki sing kiba thngan, kiba ap thap ïa ka jingim ka jong ngi. U Petros u pynkynmaw na ka shithi kaba nyngkong ka jong u, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 8, ba u Soitan u long kum u sing uba kyrhuh, uba ïaid sharum shaneng, bad uba ap thap ban wad, bad ban nguid ïa ka jingim ka jong ngi. Ka Baibl kam shym pynshlur, ko para bangeit, ïa ngi ba ngin long marwei. Ka Baibl kam pynshlur ïa ngi ba ngin long marwei. Ka Baibl ka pynkynmaw ïa ka jingim ka jong ngi ba ka kham bha, ba ka kham lah arngut ban ïa marwei. Kham lah arngut ban ïa marwei. Namar kata ka daw, balei ngi donkam ïa ka jingïaseng lang? Balei ngi donkam ban ïalum lang kum ki bangeit? Namar ba ngi long ki langbrot ki jong U Jisu. Amen. Namar ba ngi long ki langbrot ki jong U Jisu. Kaei kaba pynlong ïa ki bangeit kiba mynta ban shim sting noh ïa ka jingshakri ka jong ki? Kaei kaba pynlong ïa ki bangeit kiba mynta ban ym leit shuh sha ka jingïaseng? Kaei kaba pynlong ïa ki bangeit kiba mynta ban ym treh shuh ban ïalum lang kum ki bangeit? Kaei kaba pynlong ïa ki bangeit kiba mynta ban ym treh shuh ban pdiang ïa ka jingïaseng ïing, ban ym treh shuh ban pdiang ïa ka jingïaseng syllok? Ka jingngeit Khristan ka pher na kiwei pat ki jait jingngeit. Ka jingngeit Khristan ka pher na kiwei pat ki jait jingngeit. Namar ka jingngeit Khristan kam pat leit jingmut tang ïa lade shimet. Kumba nga la ong ïa phi mynne ba ka jinglong jingim Khristan kam dei ka jinglong jingim kaba marwei. Ka jingngeit Khristan kam dei ka jingngeit kaba ngeit tang ïa lade shimet. Nga la ngeit tang ma nga marwei la biang. Nga la leit jingïaseng tang ma nga marwei la biang. Ngam tip bad ngam tuklar lane ngam ong kata ka ktien ne ngam, hynrei ngam tip lada kiwei kin leit jingïaseng ne em. Ngam tip, ngam treh ban pynbor. Kata ka dei kaba ngi im, ngi ngeit marwei. Ka jingim Khristan kam dei ka jingim kaba marwei. Ngeit marwei la biang. Nga la ngeit tang nga marwei la biang. Kata kam dei ka jingngeit kaba la hikai da U Jisu. Kata kam dei ka jingngeit kaba la hikai da U Jisu. Kata kam dei ka jinghikai kaba ngi ïoh na U Jisu. Ka shithi u Paul kaba nyngkong sha ki Korinth, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 12 bad 17, ngan pule. Hynrei kwah ban wanrah ïa ka jingkyllum lang kaei kaba u Paul u ong hangto. U Paul u ïathuh hangto ba ngi long ki dkhot ha kawei ka met. Ka shkor kam lah ban ong ba tang namar ba ngam dei ka khmat ngam long jong ka met. Ka kti kan ym lah ban ong tang namar ba ngam dei ka kjat, ngam long jong ka met. Ka shithi u Paul sha ka Ephesus, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 6. Ngan ym pule, ngan wanrah ïa kaei ka jingmut hangto. U Paul u ïathuh ïa ngi ba haba ki dkhot ki ïalum lang, ka pynwandur ïa ka met. Dei ne em? Haba ki dkhot met ki ïalum lang, ka pynwandur ïa ka met. Haba ki bangeit ki ïalum lang, ngi pynwandur ïa ka met ka jong Jisu Khrist. Amen. Haba ki bangeit ki ïalum lang, ngi pynwandur ïa ka met ka jong Jisu Khrist. Ngi pynwandur ïa ka met ka jong Jisu Khrist. Kawei na ka daw kaba pynlong ïa ki bangeit ban shim sting ïa ka jingshakri ka jong ki, lane ban shim sting ïa ka jingïaseng lang ka jong ki, namar ki pyrkhat ba na YouTube ruh la ïoh te ban sngap ïa ka jinghikai, na YouTube ruh la ïoh te ban ïasngew ïa ka ktien ka jong U Blei, lane ïa ka jingïalap. Ka don pat da kawei ka bynta balei ngi don ka YouTube ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ka donkam pat de ïa ka jingïaseng lang ka jong ngi kum ki bangeit. Kawei na ka jinglong jong ki bangeit ngan ïathuh ïa phi, ha ka por jong ka balang kaba nyngkong, haba nga ong ka balang kaba nyngkong, ha ka jingmut jong nga ka long ha ka por ba la seng nongrim ïa ka balang, lada ngi phai na Ki Kam ki Apostol, lada ngi peit ïa ka jinglong jong ki bangeit ha ka balang kaba nyngkong, ka long ba ki don ïa kata ka jingshitrhem. Ki don ïa kata ka jingshitrhem. Ki don ïa kata ka mynsiem ban don ïa kata ka jingïaseng lang kum ki bangeit ban shakri U Blei. Bad ha kata ka jingïaseng lang, kaei kaba ki leh ka long, lada ngi peit na Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 42 ka ong ba ha kata ka jingïaseng lang ki ïa kdiah kpu, ki ïa ïoh ïa ka jinghikai, ki ïa duwai, bad ki ïa syllok. Haba ki bangeit ki wan ban ïaseng lang ha kito ki por. To ngin ïa peit mynta bad nga ïa ka jinglong jong ki bangeit ha ki balang kaba nyngkong ba ki hima haba ki wan ban ïaseng lang. Kaei kaba la jia haba kine ki bangeit ha ki balang kaba nyngkong ki ïakynduh lang? Kaei kaba jia? Lada ngi pyrkhat shaphang ka balang kaba nyngkong, lada ngi pyrkhat shaphang ki bangeit ha ki balang kaba nyngkong, ngi pyrkhat beit ba ki long ki bangeit kiba khlaiñ, ki long ki bangeit kiba khlaiñ, ki long ki bangeit kiba ïatylli, ki long ki bangeit kiba khlaiñ ban ïalap ïa ka gospel, ka imlang sahlang kaba roi, ka imlang sahlang kaba suk. Hynrei wat la kine ki long kiba shisha eh haduh katno katno ruh, ka long kaba donkam ïa ngi ban tip. Ka long kaba donkam ïa ngi ban tip, ban kynmaw ba wat ki balang lane wat ki bangeit ha ki balang kiba nyngkong ruh ki ïakynduh ïa ki jingeh kiba phylla. Ki ïakynduh ïa ki jingeh kiba phylla. Ki jingeh kiba ki ïakynduh, lehse nga lah ban ong ba kim pat long ei ei ruh em na kine ki jingeh kiba ki bangeit ki ïakynduh kine ki sngi ki mynta. Haba nga pynleit jingmut ïa kine ki jingeh ba ki balang, ïa kine ki jingeh ba ki bangeit ha ki balang kiba nyngkong ki ïakynduh. Haba nga pynleit jingmut ïa kine ki jingeh kiba ki ïakynduh tang ban wan ban ïashakri, tang ban wan ban ïaseng lang kum ki bangeit. Haba nga phai sha ka jinglong jingim ka jong ngi, kam long, kam pat ïahap ei ei ruh em. Nga don san tylli ki bynta kaba nga kwah ban ïa pashat ha phi ha kane ka por. Ki long ki bynta kiba lyngkot lyngkot, ngan ym pynleit jingmut haduh katta katta. San tylli ki bynta. Bad ka bynta kaba nyngkong ka long, ka jingeh kaba ïakynduh ka long ba ki long ki mraw. Ki long ki mraw. Ka history ka ïathuh bad ka kheiñ ba kumba shi bynta na ki lai bynta jong ka jingpynbriew jong ka hima Rom ki dei ki mraw ha kito ki por. Shi bynta na ki lai bynta jong ka jingpynbriew ka hima Rom ha kito ki por ki dei ki mraw. Khamtam eh kita ki mraw ki dei kein kiba la long ki Khristan. Ki dei kiba la long ki Khristan. Ngi sngewthuh ba kum u mraw um lah ban leit ban wan katba u mon. Um long kumba long kumba ngi ha kine ki sngi ki por kumta. Leit katba mon, wan katba mon. Hynrei ha kito ki por kim lah ban leit ban wan katba mon. Namar ba ki long ki mraw. Bad haba sngewthuh, mo, haba ki long ki mraw, ki don ki kynrad, ki don ïa la ka jong ki kynrad. Ki hap kohnguh ïa kaei ba ki kynrad ki jong ki ki ong. Kim don ïa kata ka jinglaitluid. Ki shah teh shah khum. Ka bynta kaba ar, ka jaka bad ka jingïalang jong ki bangeit kim long bad kine ki sngi kiba mynta. Ka jaka bad ka jingïalang jong ki bangeit kim long bad kine ki sngi kiba mynta. Ka jingïaseng bad ki jingshakri kim long kumjuh kumba kine ki sngi kiba mynta. Kim long. Ngi tip. Man la ka sngi nyngkong jong ka taïew, ngi la tip la ka jaka kaba ngi dei ban wan ka dei hangne hapoh Smrem Awaleng. Ka jaka bad ka jingïalang jong ki kim long kum kine ki sngi kiba mynta. Ha ki balang kiba nyngkong kim don AC. Kim don AC lane kim don ki tiar ban pynleit thah lane ban pynpangah ïa ki bangeit haba ki wan sha ka jingshakri. Kim don kum kita. Kim don ki tiar ban pynleit thah lane ban pynpangah, khamtam eh mo haba phai sha ka jingim ka jong ngi, ngi la biang lut na dong sha dong. Ngi don ki fan ban pynpangah ïa ka jingim ka jong ngi. Balei? Namar ba lait na ka jingsngewlyngnga, ban lait na kata ka jingshit. La pynbiang ïa ki fan tang ban lei ban ïoh ban shakri ïa U Jisu Khrist haduh katta. Ki balang, ki bangeit, ki balang kiba nyngkong kim don kum kine kiba ngi ïoh mynta. Ngi mynta ngi don, haba ngi don ka jingseng shabar. Haba ngi leit jingseng shabar, mo, ngi don por. Ngi don por ban thied jingbam. Ngi don por ban ïeng ha ki lynti ki syngkien. Hooid, ngam pyrshah ïa kata, ngam kren ba ngam pyrshah ïa kata, hynrei nga wanrah, mo, nga wanrah ïa ka jingim kaba ngi im mynta bad ka jingim ha ki bangeit, ha ki balang kaba nyngkong. Ngi don por ban pynbiang ïa ki jingdonkam jong ka met. Kawei kaba nga ïohi ka long ba ngi nong kumno, ba ngi don por ban pynbiang ïa kata ka jingdonkam kaba shimet ka jong ngi. Ngi don por ban pynbiang ïa ka jingdonkam kaba shimet ka jong ngi. Shuwa ban leit jingïaseng la khreh la khrum ha. Bad ynda la khreh la khrum ha, kynmaw ban thep itu i jingtah iba saw, kynmaw ban thep itu i jingtah iba pink, kynmaw ban thep ïa ka ïit, khnang ba lada bym jia shibit ba ngan ïoh ban peit. Ngan thep ïa kine ha ka bag ka jong nga, bad ynda nga la thep ïa ka bag, ïa nga la bag. Rah Baibl, ma sngew long kumno re, rah Baibl la rah bag. Ka ban khia. Lane wan noh te ngi jingmut jingpyrkhat. Ngi da rah Baibl ïa nga kum klet noh pat shatei ïa ka bag te klet noh. Ala da rah Baibl nga ba klet bieit ïa nga kum klet noh ne lei da rah. Esa jingïaseng he. Mo. Ha jaka ban rah ïa ka Baibl. Mo. Ki shynrang tam rah noh da ka kot jingrwai. Rah noh da ka kot jingrwai. Bad ynda la dei u nongkren, u la kren. Ngin ïa phah nga na Gospel jong Mathaios. Ha jaka ban plie Baibl, plie da kot jingrwai. Plie da kot jingrwai. Namar balei tang ban pyni ma nga la plie da ka kot. Kaei kaba kongsan ka Baibl, kaei kaba kongsan ka ktien ka jong U Blei. Lada ngi leit sha ka jingshakri mynta, ki don ki kot jingkyrduh, mo, kiba la nong kumno, kiba la ai ha ngi. Dei ne em? Kaba kongsan ka dei ka ktien ka jong U Blei, ka Baibl, kaba ngin rah, kaba ngin kynmaw. Lada ngi lah ban kynmaw ïa ki jingdonkam, ban pynbiang ïa ki jingdonkam ha ka jingim ka jong ngi kaba shimet, balei pat ngi klet ïa kane kawei kaba kongsan tam haba ngi leit sha ka jingshakri? Ha ki bangeit, ha ki por ki mynshuwa ym don drama ban pynitynnad. Ym don special song ban pynitynnad. Te mynta kane ka por nga khot ïa kine para bangeit ban ai special song. Ym don kum kita. Ym don ka special dance ban pynitynnad. Ym don choir ban pynitynnad. Hynrei kaei kaba ki don pat de, ka long ba ki don ïa kata ka mynsiem jong ka jingshitrhem ban ïaseng lang kum ki bangeit ban shakri ïa U Blei. Kata ba ki don. Ha kine ki sngi kiba ngi im mynta, ngam pyrshah, ngam ïeng hangne ban pyrshah ïa kita kiei kiei baroh. Ngi don ki drama ban pynitynnad. Ngi don ki special song kiba pynitynnad. Ngi don ki special dance. Ngi don ki choir. Ngi don ïa ki program jong ki seng samla ban pynshitrhem ïa ka jingshakri. Ngi don lut ïa kita kiei kiei baroh. Hynrei ka mynsiem jong ka jingshitrhem ban shakri ïa U Blei, ngi la duna haduh katta katta. Ngi la sting haduh katta katta. Teng teng, kane kaba, kaei kaba nga shem bad kaba nga ïohi, teng teng u nongkren u hap ban pynlyngkot noh ïa ka jingkren ka jong u. Tang namar ba bun palat kine ki program. Tang namar ba bun palat kine ki program. Bun palat ki special song, ki special ki program ei ei. Ma pyrkhat da la dei lei khamtam ha ki seng bah. Ïa u nongkren la ai da ki bnai, leh khamtam ïa ki seng bah, seng kyrpang, ki snem ban pynkhreh. Lada dei, ba haba la dei ka por ban kren, namar ba duna palat ka por, Leh kumno, pynlyngkot noh ïa ka jingkren, namar ba la duna palat ïa ka por. Lada kren jrong ruh kine ki bangeit, phi la sngewthuh kaei kaban long, kaei kaban jia ïa ki bangeit. Kren slem palat. Ka por ka duna la tip ruh. U nongkren u hap ban pynlyngkot noh ïa ka jingkren ka jong u. Tang namar ba bun palat kine, hato ngim lah seh, hato ngim lah seh ban pynduna noh ïa kine ki program. Khnang ba une u nongkren, haba u la pynkhreh ïa ki snem, u la pynkhreh ïa ki bnai, ba un ïoh kein da ka jingmut haba u la pynkhreh une u nongkren, un ïoh ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei. Mo, haba u la pynkhreh 50 minit, un ïoh ban kren 50 minit. Ïa kaei kaba U Blei u la kren ïa u hapdeng jong ka jingpynkhreh, un ïoh ban ïasam lut ïa kata. Haba phi leit ïing khawai, haba ka ja kam dam shuh, haba phi la thngan, phi leh kumno trai, phi bam shiteng kpoh, phi thnum, nga tip phin thnum beit. I bam ja la tang shiteng kpoh, ym ïoh bam lut re. Ka long kumta. Ka ktien ka jong U Blei ka long kaba kongsan. Ngam ong ïa kine, ngam pyrshah ïa kine kiei kiei baroh. Ym long recipe, dam ai jingkren, oh, dam ai ka special song, special choir. Kaba donkam ban don. Kam lei lei. Ka donkam, la pynlong rukom noh ïa kine kiei kiei baroh. Ngam pyrshah ïa kita kiei kiei baroh. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ba ha jaka ba ngin buh ar tylli, hato ngim lah seh ban buh noh tang kawei. Khnang ba ka por jong jingshakri kan ïaid beit. Khnang kan ïaid beit ka jingshakri. Ka por kan ïaid beit, ba kan ym ktah ïa ka por. Hato ngim lah ban pynduna noh ïa kita ki program. Khnang u nongïasam ktien jong U Blei u lah ban ïasam beit. Peit ïoh don, lane ïoh poi ha kawei ka sngi ba ïoh sngew ha ka shkor ka jong u nongkren, ïoh ki briew kin ong, to pynlyngkot noh ïa ka jingkren ka jong phi, long mynta ka janmiet namar ba ngi don jam session. Peit ïoh don kum kata ka por kaba ïoh kan poi ha kawei ka sngi. Namar nga tip ba nga sngewthuh ïa kane kawei, khamtam ba ka jingsamla. Mo ha ka jingsamla, haba ki nongkren ha teng teng la mynmiet, la mynmiet, ngan ïathuh ïa phi. Ngim pynleit jingmut than shuh ïa kaei kaba u nongkren u kren. Namar balei? Ka mynsiem ka la kwah beit noh tang ban shah. Ka mynsiem ka la kwah beit noh tang ban ïa shah jam session. Ngam pyrshah ïa kine kiei kiei baroh. Hynrei ïano ngi buh sha, ngi buh sha ka ktien jong U Blei. Ngim wan sha ka jingïaseng ba ngin shong kum ha ki cinema hall, ban da la dep kawei ka program ngin ïa thap kti, ban da la dep kawei ngin ïa thap kti. Ka dei ka jingshakri ïa U Blei. Ka dei ka jingshakri ïa U Blei. Balei nga ïathuh ïa kine kiei kiei baroh? Namar ha ka Balang kaba nyngkong la pynlong ïa ka jingïaseng ha ki por ki bym suk, ha ka por ka bym suk, bad ha ki jaka ki bym sngewtynnat. Kam pher ha ki bangeit. Kam pher ba ngan ïoh ïa ka jaka shong kaba biang. Kam pher ba ngan ïoh ïa kata ka jaka kaba biang ba ki para bangeit kin ïa sngewhun haba ki wan jingïaseng. Kam pher ba kita kiei kiei baroh. Ki bangeit ha ki balang kiba nyngkong, tang ban ïoh ban ïaseng lang kum ki bangeit, kata ka la biang. Kata ka la biang. Kam pher wat la ka jaka kam biang. Lei tang ban ïoh ban ïaseng lang kum ki bangeit ban shakri ïa U Blei, ban ïasngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ban ïoh ban ïasyllok kum ki bangeit, ban ïoh ban ïaduwai ryngkat kum bad ki bangeit. Kim don ïa ka jaka kaba thikna jong ki ban shakri. Kim don ïa ka jaka kaba thikna jong ki ban shakri. Kumba nga la ong ïa phi mynne, ba ngi tip, man la ka sngi nyngkong jong ka taïew, ngi tip ïa ka jaka kaba ngi dei ban wan. Ha kito ki sngi, ha kito ki por, lada ki la dep ban pynlong jingïaseng ha kato kawei, kim tip shuh la shem taïew, lane lashai, lane lashisngi. Kin ym ïoh shuh te ban pynlong jingïaseng ha kato. Ki hap peit sha kawei pat ki jaka ba kin ïoh ban pynlong jingïaseng. Kim don ïa kata ka jaka kaba thikna ba kin shakri. Teng teng ki duh noh ïa la u paralok ha ka por jong ka jingshakri. Ki duh noh ïa la u paralok. Ki lah ban shah set patok lada la ïohi da ki shipai Rom ba ki ïaseng lang kum ka kynhun. Ki lah ban shah set patok. Ki lah ban shah pynïap noh ruh lada kine ki shipai Rom ki ïohi ïa kine ki Khristan kiba ki ïaseng lang. Bynta kaba lai, la jan ym don mano mano ruh ba don ïa ka Baibl ha ki. Ka kot jong ka Testament kaba thymmai kam shym la long kaba pura haduh katto katne tylli ki spah snem kiba khyndai phew. Kim don wat tang ka copy jong kine ki 66 tylli ki kot jong ka ktien ka jong U Blei. Kumta ym don mano mano ruh uba don ïa ka Baibl kaba pura ki spah snem kaba nyngkong. Bad ka long kaba lah ruh ba ka Baibl kaba pura kam shym la don ha ki kti jong no ruh jong no. Lane kam shym la don ha ka kti jong no jong no ruh. Kam pat shym la don ïa kata ka Baibl kaba pura ha ka kti ka jong ki. Ngi mynta ngi don ïa ka Baibl. Uwei pa uwei ba ngeit, nga ngeit ba ngi don ïa ka Baibl ha ka kti ka jong ngi. Haba ngi phai sha kine ki sngi kiba mynta, jin baroh ngi don ïa ka Baibl ha ka kti ka jong ngi. Bad bunsien haba ngi don pat de ngi klet ban pule ïa ka. Teng teng la shu sop noh ha almari da ka pumpum namar ba ym ju donkam lane ym ju pyndonkam. Khamtam ne kine ki sngi kiba heh lyer ba lada ym pule ïa ka Baibl tang shi sngi long kumba pule ïa ki snem, namar balei? Ba heh lyer ba pumpum palat. Kiba ngeit mynshuwa. Kim ïoh lah ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Wat lada ki kwah katno katno ruh kim ïoh lah ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingduna jong ka Baibl ka la pynlong ïa ka balang kaba nyngkong lane ki bangeit kaba nyngkong ka por kaba eh. Ka bynta kaba saw, ka jingleh donbor bad ka jingshah pynïap ïa ki Khristan. Ka jingshah leh donbor bad ka jingshah pynïap ïa ki Khristan. Ki bangeit kiba nyngkong kim shym la long nongwei ha ki jingshah shitom lane ha ki jingshah pynïap lane ha ki jingshah lehbeiñ. Ka jingshah pynïap noh ïa u Stephan kumba la thoh ha Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 7, ka pyni ïa ka jingsdang jong kane ka rukom, ka rukom jong ka jingpynshitom beiñ ïa ki Khristan. Kane ka long kaei kaba ju jia ha kito ki por man la ka por. Kam long shuh kaei kaei kaba thymmai. Kam long shuh kaei kaei kaba thymmai. Lada ki duh noh ïa la jong paralok, lada ki shah pynïap noh, kam long shuh kaei kaei kaba thymmai. Hynrei wat hapdeng jong kine ki jingshisha kiba shyrkhei, ki bangeit ki la ïaineh ha ka jingngeit jong ki. Wat hapdeng jong kine ki jingeh, hapdeng jong kine ki jingshah shitom, hapdeng jong kine ki jingshah pynïap, ki bangeit ki la ïaineh ha ka jingngeit ka jong ki. Wat hapdeng jong kane ka jingshah leh donbor bad ka jingshah pynïap ïa ki, hynrei ka mynsiem jong ka jingshitrhem kam shym la duh noh na ki. Ka mynsiem jong ka jingshitrhem kam shym la duh noh na ki. Ka bynta kaba san bad ka bynta kaba khatduh, ka jingleit jingwan jong ki bangeit ka long kaba eh bad kaba khim. Ka jingleit jingwan jong ki bangeit ka long kaba eh bad kaba khim. Mo, kumba nga ong ïa phi mynne, ym long kiba laitluid kumba ngi long ha kine ki sngi kiba mynta. Namar ba ki im ha ka bor synshar jong ka hima Rom. Ki im ha ka bor synshar jong ka hima Rom. La kheiñ ïa ki bangeit lane ki Khristan kum ka kynhun kaba dang rit lane kum ka kynhun kaba rit. Bad ki ju ïakynduh ïa ki jingshun lane ïa kita ki jingshah lehbeiñ, ïa ki jingshah leh donbor na kane ka bor synshar jong ka hima Rom. Lada lap ïa kine ki bangeit lane kine ki Khristan ba ki ïaseng lang, mo, katba ki dang leit ha ka jingleit ka jong ki, ki lah ban shah set phatok, ki lah ban shah set, ki lah ban shah pynïap bad ki lah ruh ban shah pynshitom. Ka jingithuh ïa ki kum ki Khristan ka lah ban ïalam ïa ki sha ka jingkyntait na ka imlang sahlang. Ngi ha kine ki sngi kiba ngi im mynta, ngim pat mad kum kine ki mad. Mo, ngi ong, ngi leit shaneng, ngi leit sharum, ngi ong ngi dei ki Khristan. Ha kito ki sngi lada ki ong kumta, kin shah kyntait na ka imlang sahlang, kin shah pynshitom, kin shah pynïap bad kumta ter ter. Kine kiei kiei baroh, ken, ka la pynlong ïa ka jingleit jingwan jong ki, ba kin leit kin wan ha kaba rieh lane kaba eh bad kaba khim. Kaba eh bad kaba khim. Nga la poi sha kaba kut jong ka jingkren ka jong nga ha kane ka janmiet kaba mynta. U nongthoh sha ki Hebru, haba u thoh ïa kine ki kyntien, u ong, wat nym ïehnoh ïa ki jingïaseng lang ka jong phi haba phi tip ba kita ki sngi kiba nang hajan. Kumba nga la ong ïa phi mynne, ba ngim im shuh ha ki sngi, ngi la im ha ki por, ngi la im ha ki minit, ba ngi la im ha ki second jong ka jingwan arsien ka jong u Jisu Khrist. Nga ngeit phi don ïa ki mobile, phi ïohi ha Orissa mynta ki briew ki leh kumno. Ki Hindu ki ïa bam smai, wat tang ban pyn, ki ïa bam smai. Ki ïa bam smai ha kata ka jingngeit ka jong ki ban pynïap noh ïa ki Khristan. Lada ki ïohi ba ki lah ba ki shem ïa ki Khristan ki ïa seng lang, ki ïa pynlong, ki ïa seng, ki ïa pynlong ei, kin leit ha kata ka jaka, kin leit ban pynlumwir, kin leit ban pynpra pynphung ïa katu ka jaka baroh haduh katta. Ha kine ki sngi kiba nang shu dep, ha kine ki sngi kiba nang shu dep, ki shah leh beiñ, ki shah leh bor. Ai nguh ïa U Blei ba ngi im ha ka jylla kaba suk kaba saiñ. Kumjuh ruh lada phi kynmaw ïa katu ka news ba ka pyrthei baroh ka long silent, ïa kaba la shah khrai khlieh noh, la shah pynïap. Lada ngam bakla nga 70 ngut ki bangeit la shah pynïap noh da kita ki briew, da kita ki briew. Ka pyrthei ka silent, ka pyrthei kam shym kren ei halor jong kane mynta. Kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por mynta, kwah ban ïathuh ïa phi ba ngi im shisha ha ki sngi, ngi im shisha ha ki por, ngi im shisha ha ki minit kaba khatduh. Lada ngi peit ha ka kyntien kaba khatduh jong Ki Kam ki Apostol, ngin ïa phah na nga khyndiat, ngin ïa peit, lada don Baibl ngin ïa peit na Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba khatduh, ka dkhot kaba khatduh. Ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 31. Itu i kyntien iba khatduh, i lain iba khatduh, iba khatduh eh i lain, kaba ong ba ym don ba kham ïa u. Ngan pule. U da ïalap ïa ka hima U Blei bad u da hikai ïa kiei kiei ruh shaphang U Jisu Khrist, uba U Trai da ka jingsngew shlur suda, bym don ba kham ïa u. Katu ka kyntien bym don ba kham ïa u, lada ngi peit da katkum ka ktien Greek, ka jingmut hangto ka mut khlem ka jingkhanglad, lane kawei ka kyntien kaba laitluid. Kaba mut ba ïa ka gospel la nang ïaid shakhmat khlem ka jingkano kano ka jingkhanglad. Hooid, ngi la dep ban ïa pule ïa kine ki san tylli ki jingeh. Wat hapdeng jong kine ki san tylli ki jingeh, bad kumjuh ruh nga ngeit ba ki dang bun. Hynrei ka gospel ka jong U Jisu Khrist ka la nang ïaid shaphrang khlem ka jingkhanglad. Kane ka dei ka bor kaba phylla ka jong U Blei. Ki bangeit ha ki balang kaba nyngkong, khlem da kheiñ ïa kine ki jingeh kaba ki ma, ïa kaba ki ïakynduh, ki la ïaineh ban shakri ïa U Blei. Ki la ïaineh ban shakri ïa U Blei. Khlem da ïehnoh noh ha ka jingïaseng lang jong ki, ha ka jingïasyllok ka jong ki, ha ka jinghikai ka jong ki, ha ka jingkdiah kpu ka jong ki, kaba long ba kumjuh ruh ha ka jingduwai de. Ki la ïaineh ha ka jingïaseng lang bad ki la ïaineh ban shakri ïa U Blei. Lada don kawei ka jinglong, ko para bangeit, lada don kawei ka jinglong kaba nga kwah ban shim na ki bangeit ha ki balang kaba nyngkong, kata ka long ban don kein ïa ka jinglong, ban don ïa kata ka mynsiem jong ka jingshitrhem, ban ïalum lang kum ki bangeit ban shakri ïa U Blei. Ban ïalum lang kum ki bangeit ban shakri ïa U Blei. Ka don ka jingkordor, ka don ka jingphylla haba ngi kum ki bangeit ngi wan ban ïaseng lang ban shakri ïa U Blei. Namar haba ngi wan ban ïaseng lang kum ki bangeit, ngi pynwandur ïa ka met ka jong U Jisu Khrist. Lada ngi ki bangeit hapoh jong ka balang, lada ki bangeit hapoh jong ka balang kaba nyngkong ki lah ban ïaseng lang wat hapdeng kine ki jingeh kaba nga la ïathuh ïa phi, kaei pat kaba khanglad ïa ngi haba ngi im ha ka jylla kaba laitluid, ngi im ha ka por, ngi im ha ka jingim ha ki sngi, ha ka por kaba laitluid, kaei pat kaba khanglad ïa phi ban ïaseng lang? Kaei pat kaba khanglad ïa phi ban ïaseng lang? Ki jingeh kaba ngi mad, ki jingeh kaba ki mad, kam pynlong ei ruh em. Bad ki jingeh kaba ngi mad mynta, kam pynlong ei ruh em. To shim ïa kane ka por, ngan kyntu kumba u shithi, u nongthoh sha ki shithi sha ki Hebru, u kyntu ba khlem da ïehnoh noh ïa ka jingïaseng lang ka jong phi, kumta long ka rukom ïa kiwei, kumba long ka rukom ïa kiwei, hynrei da kaba ka ïakyntu paralok, bad khamtam eh haba phi i ba ki sngi ki la nang hajan. To U Blei ka jingsuk un kyrkhu ïa phi lyngba kine ki kyntien ba la pynïasngew. Nangta ka burom ka jong U Blei. Amen.